Te ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Haduh ha kane ka taïew ba la dep, katkum ki data lane katkum ki jingkheiñ, jingbuh jingkheiñ jong ka RBI, dang ïohi ba ka jylla Meghalaya ka dei hi ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Oh, ki kop kita ki nongkyrshan NPP ba ka sorkar NPP ka trei bha, trei bha aïu? Mynta la 9 snem ruh ka jylla ka dang duk, kaba phi sia te phi la riewspah kein. Dei ne ym dei ne? Oh, kito kiba don bad kite ki na ïa kali ruh la ñiah bad kali kiba 40, 50, 40, 50 lak. Thied kali ruh kumba thied kwai ma ngi kiba duk. Oh, paidbah ba ïeit. Namar kata ka daw, hato kata ka jingpyrta ka jong ngi ka dei tang ba ngi shu shun? Em, ngim don por ban shun shimet ïa ino ino. Lada kane ka sorkar kan jin la trei hok, ngan dei uba nyngkong ban kmen bad ban ïehnoh ïa kane ka jaka namar kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Kam dei kaba suk ban shakri paidbah. Hynrei ba i ba ka jaitbynriew ka la nang hiar, ka ri ka la nang duk, ka jaitbynriew ka la nang rit mynsiem. Don kiba ong, oh, balei kata ka jingïakhih jong ka VPP, shano kata ka reservation policy, kam don mo ha kato ka list. Namar ngi la pynmih phra tylli kine ki mat. Ngi la pynmih kine ki phra tylli ki mat ba ngi leit sha u paidbah. Hadien ba ngi la pynmih kine ki phra tylli ki mat, ka la wan sa ka jingud na ki nongkhaïi dewiong bad na ki nongtrei maw trei shyiap. Ki ong ba sngewbha da long kynthup lem seh ïa ngi ki nongtrei dewiong kiba rit, ba ngi ruh ngin ïoh trei lang kein. Balei ban trei tang kita ki high level lane ki katto katne ngut? Ngi ong kata ka long kaba dei, namar kata ka dei ka jingkwah jong ngi. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Nga la kren ïa kane hapoh assembly, ngam pyrshah ïa ka jingtih dewiong, hynrei nga kwah ba ka jingtih kan long kumba long barabor, ba baroh kin ïoh lang kein kita kiba rit kiba ria. Balei ban ïoh tang kita ki katto katne ngut kiba don ka jingïadei bad ka sorkar? Kata ka dei ka nongrim ka jong ngi. Ki nongtrei maw nongtrei shyiap bapli kiba kyrshan ïa ka sem, tang kine ki kam mynta kim ïoh trei shuh. Ngi la sngew, ngi la kynthup lang, kaba mut 10 tylli mynta ki mat ki la mih. Kito kiwei ki mat la kren mynne da u MDC napoh War Central. Nga shu kwah ban pynsngew hangne kane ka mat ka Voice of the People Party. Hadien ba ka sorkar ka la wanrah ïa kato ka report hapoh assembly, ngi khlem kylli kti, ngi la buh kum ka mat jingïatai kaba kyrpang, short duration discussion. Nga la buh ïa kata bad ngi la ïakren. Ym don kawei ruh ka party kaba kwah ban ïashim bynta. Bad ka sorkar ka ong em, ngin hap ban ïaid katkum kane ka jingai jingmut lane ka recommendation jong ka expert committee. Bad hangto nga la pynpaw, em, ngi ka party ngi khmih lynti ba kumno kumno dei ban pynkiew ïa ngi sha ka 47 na ka 40, khlem da ktah ïa ka 40 jong ki para Garo. Kata ka dei ka nongrim kaba shai ka jong ngi ha kaba dei bad ka reservation policy. Ngim donkam shuh ban dang ïa bun ktien ïa kata ka nongrim, hynrei ngi wad lynti mynta. Don ar tylli kaba nga kwah ban pynsngew kaba ka party ka ïakren. Kawei ka long lehse ngi lah ban leit sha ka ïing kashari. Bad kaba ar, lehse ngi lah ban hap ap ynda la wan u 28 ba ka party hi kan pyndep. Kine ngi dang ïathuh mynta, namar ngi leit, namar ngi dang ïakren bad ki riewstad ar, ngi dang ïakren bad kiba bun. Kumno tharai lada ngi leit sha ka ïing kashari? Kam don beit ka jubab kaba shai. Kaba kham shai ki ong balei phim ap beit ha u 28, namar ka por kam slem shuh. Kaba mut ngi dang ïakren, ngi dang ïapynlut por ban ïatai, ym dei ba ngi la klet. Hynrei mynta kine ki mat kiba ngim lah ban pynap ïa u Lum Pongdeng, ki la weng ba ngi dang donkam ban ïatai ha kaba dei bad kata ka jingai wai. Nangta ngin kren ruh ïa ka jingeh jong ki nongtrei kiba don hangto, kiba trei hapoh Orchid, kibym thikna la kin dang ïoh kam ne em ynda la wan shimti thymmai da kiwei ki nongpynïaid lane ki trai. Oh, hana ngi pyrshah beit. Ngi ka NPP, ka MDA ka wanrah ïa ki project ba heh ba heh ban ai kam ai jam. To sngap ko ki paidbah aïu ki kam ki ai ïa ngi. Ngi kwah ban pynshisha. Ngim kwah ban shu kynnoh. Nga la wad kumno kita ki artylli ki hotel ba thymmai ba la wanrah da ka sorkar ki pynmyntoi ïa ki khun samla ka jong ngi, kawei ka Vivanta bad kawei ka Marriott. Bad ynda nga la wad jingtip kumno ka la pynmyntoi, kane ka dei kaba nga ïoh jingtip kaba thikna. Bad kaba thikna ka long kumne ko ki paidbah ba ïeit. Kita ki kam, sngap ha ki kam, ha kata ka hotel kaba heh, kiba don kata ka front office department, mut ka don kata ka office kaba ha khmat mo jong kata ka hotel. Manager and supervisor, kaba mut ka kam manager bad ka kam supervisor, ki briew kiba nabar, outsider. Balei ngim don ki khynnah jong ngi ba lah ban long manager, ba lah ban long supervisor? Haduh kano ka eh kata ka hotel ban pynïaid, ban pyntlun ïa ki kam. Receptionist ban shim kyrteng pat ïa nongwan nongmih, ki jong ngi ki local. Housekeeping department, kaba dei bad ka housekeeping bad manager and supervisor outsider, mut ki briew kiba nabar. Room cleaning and maintenance, local, kiba pynkhuid kamra, ki jong ngi. Laundry service. Outsider, kiba nabar, linen and uniform room, ban pynkamra ba buh ïa kita ki uniform ki jong ngi local. Public area cleaning, ka jaka kaba ïa mih kaba long paidbah, ki jong ngi ban pynkhuid. Food and beverages department, ka department kaba dei beit ka bam bad ki jingdih, manager and supervisor, outsider. Trai ki tieng ki jong ngi ka dih to, trai khyndiat khyndiat. Ïa lut. Food and beverages kitchen, kaba dei pat hapoh kitchen, all outsiders, baroh kiba nabar suda. Sales and marketing, ba dei ka thied ka tda, outsider, ma ki briew kiba nabar. Finance, account department, outsider. Human resources, outsider. Engineering maintenance, outsider. Kita ki dei ki kam ba ka sorkar MDA ka ong ba ngin pynïoh ïa u paidbah. Haba kut ki jong ngi ki kut tang kato ka pynkhuid khliap jaiñ, pynkhuid jingthiah, pynkhuid kamra thiah. Bad bun na pdeng kita ki dei ki samla kynthei bapli ki bym ïoh kam ïoh jam. Ong nga ïoh jingtip ba ka don ka jingkren poh ruh ïa ki. Bad ki don shibun kiei kiei ki jingleh ki bym sngewtynnat. Ïa kaba kum kata ngim don kam. Dei ne ym dei paidbah? Kumno ka ri jong ngi phi wanrah kita ki project ba heh, phi pynlong ngi tang ki nongpynkhuid kamra, nongsait paikhana. Nalor kata mano ba long trai kita ki hotel lane ki project kiba heh? Uba nabar. Mano ba long trai ka Vivanta, mano ba long trai ka Marriott, mano ba long trai mynta ïa ka project hapoh Lumpongdeng? Ym dei kiba nabar? Hangno kata ka roi ka par kaba phi kular ïa ngi? Hato ngam don hok ïa ngi ba ngin mih madan ba ngin ïathuh ïa u paidbah? Mynta ma shu mih ka Voice of the People Party, oh, phi la sdang ban bun kam. Ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Naduh kane ba sdang ba klam, ïam lang phi ïing phi ni, kyrchan lang phi ni. Ba pynpaw jingsngew mo, ïa U Blei Kynrad nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Ha ka jingim jong phi, lai suk lai saiñ jingim jingsem jong phi.